Ka kenhun ye lek kai jong ka langsning FC kalala bakan jam chakman ha ka lumpung ye lek kai ka MSL 5 ka MFA hadien baklala bakan penlim da sanna not persha ya ka lum pernai sokpo FC ha ka jinga kun balalong ha SSE Stadium Polo. Unam tam ha ka ni ka janmiet ya kun day usambol pawa arpusan minute sapusan minute sapusan plus shi minute bat benrap lang sareki cool now Nelson Rambai saw minute but Danielson pingrop. Wat ada ka jingat hab igi cool ka ilong kumbalam no silyang bha ka jinga kun Henry Hamadan ya kun pan kalum pernai sokpo kala se ka buik ka bor yalek ka jongka but wat baladon ki khab bakan persang bakan tunjuk bor ba bha ya ka kinhun yalek ka langsning FC ka badan ki khab ka penlong ya urang apkul rajat pol lingdo ba un ha long ubapik ngor bat ban pikir bha yala ka jong ka kul. Ha ka jing shisha ya ka ni ka jinga kun la day ban penlong ya ka hinin ka singi hamai rang Henry na ka daw ka jing bam biang ka sin beneng la ha ban pensange no ya ka bat ban kinria pan ya ka shani shanong ba shlo. Da ka ni ka jing job ka langsning ka jing dan ki kinhun ban kre ya kun pat menta ya ka quarter final kalalong ka baladap bat biang pura da barok pra tali ki team. Ha ka jing penyakam ka nokse SSCC Maulai SC Shillong Lajong FC bat Rang Rajit United FC la ban ong bagi dan ha ka thop ka group of death jong ka group A kat ba ka nangkiu Irat SC Rambai Shkenshin Ria SC Langsning FC bat Maram FC kidan ha ka group B. Kat kum balapan bet man laki kinhun sa shisien kin kre bakin ya kun biang hapadeng para maki samar ar kala ha ka baki artli ki kinhun bayok khur bon pon na kini ki group kin jampat kala de shaka kerdan ya kun ka semi final ha ka ba baro kini ki jinga kun kin long hang ne hanong ba shlong. Ki artli ki jinga kun sedang la bu bakin long la shai ka sngi bat baro ar ki day jong ka group A ban long ha SSE Stadium ha ka ba ka nong se SSCC kan mi madan ban ya kun persha ya ka maulai ka ban long ha ka por ar baje no phai sngi bat ha ka por Henry baje jan miet ka jinga kun kan long ha pedeng ka shlong la jong FC persha ya ka Rang Rajit United FC.